To hakini kupor ni sngongu pat yau try ba mentag sni ni peteng biang ni kani ke jing hikai ka be day bat ki Pharshi ki bau Jesus u hikai buan teli ngange kalalong ke jing ke khu ko bekrau ya ke jing pulia Bible jong phi na ke jing la ke berit ke bangadan kat kum ke jing IA ke jong play bat da ke jing pen pau ke jong ben se mo khoi don ki katu kat ni ki banga keren hang ni manut man ong kilong ki Bakordor ya ke jing shikri play jong phi wat ke jing imshimet jong phi ke jing day baru play namar ban sngot ho ya ke Bible ban sngot ho khamtam ya ki Pharshi ki jong Jesus Christ ka don kam ke jing pen pau ke bakrau no play ngam da don ke jing wanra na nang ni nang tai habang krene gini ke Pharshi ngam da don ya ka banga wat jing tip nang nu ru ri khambun hi ke dai da ke jing puli ha ke jing long simple ya ka ru kom puli Bible jonga aga banga shong ban puli bet ya ke ktien ke jong play kum bakalong bat ban duai ban pusan ban perkhat ban meditate ya ke jing pen pau ke jong play bat ngasham bakat kum ka jing pen pau ke jong play ke bo ai kum taru na kren hagani ke voice message na ke por ke por bat ngas ngongu you play ba lingba kini ki jing hikai kalong ke jing ke khu ke crowd ya nga shimet bat kalong ke jing ke khu ke crowd ya ki bobon ki minsim ki Bakordor bat ya piru ki besngap hagani ke klepman Tengah keren ni ke Pharshi jong nong bet. Ngala keren ni ke Pharshi Shaphang ginyut. Ngala keren ni ke Pharshi Shaphang usumbai terso. Shaphang ke Pharshi ke badai yau tiat. Ngala keren ya ke Pharshi jong ke jingkin show ke balaburi. Bat minta ke sengi ngini keren ya ke Pharshi. Ke badan tang artli ki dikhot. Bat ke tagadai ke Pharshi jong Mawlynnai u Bakordor. Hot ngakan mau haki voice message ki bala slamba ngala krenteng Shaphang ke Pharshi jong Mawlynnai Bakordor hari namar bangaya lenti hagane ke bang kren ki Pharshi nagata daw ngan hap ye ke bangan wanra biang tamangan wanyara ngan wanra ini ke jing hikai kambnia shusho ya ke Pharshi ke jong Mawlynnai Bakordor ngan puli ya na ke gospel ke jong Matthias kalanang ko bakat lai na ke khot ke basafusan bat ke khot ke basafun rio pat ke hima ki beneng kalong ko munong khayi ubawat ya ki Mawlynnai ki Bakordor bat habaula sham yo way Mawlynnai Bakordor ulalet dino ya ki aka baro kat baudan bat ulat hiet yota sashi siangan pule biang kahima ki beneng kalong kum unong khayi ubawat ya ki Mawlynnai Bakordor bat habaula shem yo way Mawlynnai Bakordor ulet dino ya ki aka baro kat baudan barulah tiet yota ngasngotanat palat ia gani ke Pharshi haga jing pule Bible jonga ngada ken korika ngada sngoburam ia ke ega bo Jisu hikai ngasngotho ia ke jing tmu ke jong Jisu habo kuran ia gani ke Pharshi jong Mawlynnai Bakordor kumangala ongi pi nado besdang ye gini ke Pharshi bahabau Jisu hikai gini ke Pharshi ukwa ban hikai ningkong ya ke hima ke jong ki beneng ngayai keren namar kapoi be hantai kawai pakawai ke Pharshi gadai kabau Jisu keren ban hikai ya ki senran ya ngaba di pi minta gisngi bangin sngal tho janai ya ke hima ke jong ki beneng
Fi ikane ke hima ke jong ki beneng. Kadai ka ba ublay ukwa palat ban pen i. Baki nongrim jongka ki per na ki nongrim jongka ni ke pertai. Karukom perkat, karukom sengot ho, ke sistem, karukom kaya per kata-kata na ke hima ke jong play. But day na kata katao, uhikai gini ke Pharshi ban tap. Hagi sanran, hagi brio, hagi bapule, hangaba da vimida gisni. Bangin sengot ho ia ke hima jong ki beneng. Balay ban si ban ni gani, balay yai kren si yai kren. Ia ke hima ka jong balay. Namar ni dan haka hima jong gani ke pertai. Ni im hagani ke hima jong ke pertai. Ni im hagani ke pertai ke ba usaitan uyele ban tay de ke hima ka jong ke jingdom. But day na kata katao man na ke poru jisu kwa apalat. Ia ka ban wanra ia ke hima ka jong balay hagani ke pertai. Ukwa ban dominate daga system jong hima ka jong play. Ban penian ya gani ke pertai daga hima ka jong play. Daga brio ka jong play. Daga rukom jong hima ka jong play. Hagani ke pertai. Ngada kerpat ipi bapin sngap bahaya gani ke Pharshi. Namar kani kani rap ipi bapin sngau tho haba ukren Shaphang ke hima ka jong play. Kumno play ulang. Kamut ayu kani ke Pharshi jong Mawlynnai Bakordor ban hikai Shaphang ke hima ka jong play. Bat ngini pet agani ke por. Ya ka bening kong bagi takadai uong ke hima ki beneng kalong kum unong kai ubawat ya ki Mawlynnai ki Bakordor. Ngan ong kum ni unong kai Mawlynnai. Fi iya haba keren ya ke Bible ba ke hima ki beneng kalong kum unong kai ubawat ya ki Mawlynnai. Kum mga juong berobor. Haka jing pulia Bible jonga haki post na menshua. Haka por banga pulia ikne. Kumtu hinga. Sngot ho daga jing mot jonga. Bau blay kwa ban ong yengi. Bangi ngilong kum kinong kayi. Kibawat yung Mawlynnai. Bada bangi shem yung Mawlynnai ngi dino iki ebro. Marsen pulia ikne nga sngo kum baka day kumta. Bangingi wat yaw Jisu, bandangi shem yaw Jisu, ngi dino ya ke jinglong jing em jing igi barim, bangi tiet yaw Jisu Christ. Nga kumper khat agata kerukom haga por ke bangampat syai. Nga snau tho baklai ya gani ke Pharshi. Henry hadian katukan Islam. Banga puli benia ya gani. Nga shem penban bakalong dakumui pat. Di opposite la singa labano. Ya kata ka bangamut mga dagajimut brio. Namar ndapipuli ya gani kamut setia kumta ku mangamut mga. Pleang ublay ukwaban hikai ya gani ka Pharshi. Ba unong kai ubawan ban kai Mawlynnai. Uday utray jangi uJesu Christ. Uday try jangi uJesu Christ. Umi na beneng. Uwan na ka jaka ka badan buram ka bakraw. Ka jaka ka badan ka spa ka bamla ban mudur. Bat umi na beneng kum unong kai ubawanwat Mawlynnai. Ada bisngang tuwa kumta. Kan syai kadar ka ni ka Pharshi. Bat pin ken koru. Ya ka kabau blay uplan ya ka jing im chingi. Namar ka hima ki beneng ongu Jisu. Kalong kumunong kai ubawat Mawlynnai. Uhikai ba ya ka laka jong ka jing im. Uhikai ya la diyo Jisu angne. Ukwa ban pen i. Mama uwan na beneng. Uday berius pa. Day unong kayi bawan kayi ban try business ngani ka pertai ban wan kayi ka aka batat dor. Uday unong kayi Mawlynnai. Kan mau ki nong kayi Mawlynnai ki day ki berius pa. Day ki tu ki bi day tiet ka juri ka jab em. U Jisu dan por kita uwan na beneng udan ka spa ka bakraw. Pin puli ki siti ki karin ka baar.
la phin puli na kala nang ka pra phin lap ba Bible ka da kren shai ba Jesu udai uberius pa kada kren shai kata tangan da puli phin ka Bible ba Bible ka da kren shai ka ong kum ne kala nang ka pra snap ka ong ka da khat ka ba khandai phi itho ya ga jing ai a u Jesus Christ ubu try jingi bala ulalong uberius pa penban ulawan long duk nakabenta jungi kenang ban penrus pa ya pi daga daga jing duk jang ulit mut bau Jisu de beduk u Jisu de berius pa unong kai Mawlynnai de berius pa what do you iyo blay bu de beduk what do you iyo Jisu dan ki priba iyo Jisu beduk sila nga kren ni kataru kan yarap ifi gani ka pa dan ki priyo ki batau jing ruairu ia ka jing duk jong Jisu wan siga perthei ukup ia ka jing lang duk mdai bau duk kan mau Jisu de berius pa ang wa supol la ulong uberius pa ang ka Bible kamot uday berius pa umi na beneng wan siga ni ka perthei udan ka spa ka bakraw uday unong kai fi unong kai ngan pen iya ka ta na mar ka ni ka bedan kam unong kai habole kai na ka wai ka ri shi ka wai ka ri ka to ka jaka ka bole kai kam dai ka balong permanent yo unong kai habole kai Mawlynnai usulet chi ka to ka jaka bedan ki Mawlynnai la ni ki be tiet ki be dim Mawlynnai ka to ka jaka yo ukam dai ka balong ka jaka shong ne bono kumta kam dai ka permanent house kam dai ka permanent residence kam dai ka jaka shong ne ulet aga tu ka jaka tangban pendap panwat Mawlynnai bat ngani thui fi uwan ru tangnak benta kata ka jingtmu banwan wat Mawlynnai kin mau Jisu de nong kai Mawlynnai uwan na peneng sigani ka perthei banwan wat Mawlynnai udan ka jing tmu ba wan sigani ka perthei kam de ka jaka shong ne jong Jesus Christ ui kai bun sen ngi ki banget bo ong ka perthei kam de ka jaka shong ne jong ngi ki banget ru but ngan pen if you know Bible bo Jisu ong kum ne ha ka gospel ka jong Yohanes ngan puli na ka lanong ka khan riu bo Jisu uwan sigani ka perthei ka de tang ka jaka ka bo wan ye khai Mawlynnai udah berius pa uang ke gospel jong Yohanes nang ka khan riu ka de khat ka ba arpu prau ong ngalami no nau tau pa bat ngalawan siya ka perthei pat ngan ino ia kata ka perthei bat ngalet siya tau pa ngalami no nau tau pa bat ngalawan siya ka perthei ngan ino ia kata ka perthei bat ngalet siya tau pa kam de ka jaka syong ne ka perthei yo Jesus Christ usuan tangban kai Mawlynnai sisien uong yo tapi puli na ka Bible ha ka gospel ka jong Yohanes kala nang ka khat pra la pin puli na ka khat ka life on real uong ikini kiktian habo syong hakmat jong pilat u Jisu ang ka gospel ka jong Yohanes kala nang ka khat pra ka khat ka life on real uong u Jisu le to uong ka hima jong kamlong na ka jong ka perthei lada ka hima jonga kalalong na ka jong kini ka perthei nga ki shakri jonga kinde le an am IT no nga ki jiu and rei menta ka hima jonga kamlong nang ne kalapan kinyo yo pilat kini ka jingong fite ku Jisu kwa palat ye kata banit hu shu pilat banit hu shingi banit hu bagai hima ka jong Jisu gamdai na ka perthei kani ka de ka jaka ka ba wan tang banwan wat ye ki Mawlynnai ki Bakordor ang kwa ba pin pele jingmot wat num sange ban snap ka ni ka banga hikai na ba kani ka ni rap ye ka jing em jofi uwan kumunang kai uberius pa unang kai ngan ong biang sisin ju syong ne aga tu jaka
Ndaula dep ki kam business ke jong u eno ulai phai no chala ga jong ga jaka. Kata ka ke jingmut ke jong jisu abu kren wong ka hima ki penenggalang kumunong kai ubawan wat Mawlynnai. Ai hagani ke por. Ba pinio i. Ba ublay u jisu uday berius pa. Day beduk. Bat ngakwa agani ke por ba pinio i agani. Ba wan siya gani ka pertay wan wat Mawlynnai. Wan wat ia kabam dondor, wan wat ia ke kabam dondor, wan wat ia ki Mawlynnai. Fitip ki ki Mawlynnai kamat jong blay. Fitip manu balong Bakordor, manu balong Bakordor kamat jong Jesus Christ. Fitip uan siya gani ka pertay wan wat Mawlynnai ngan siyong ia katagaktir. Wan wat Mawlynnai. Ki Mawlynnai ngan itu ya fi. Ki Mawlynnai kekeren iga jing im jong aba jong fi ki mensim ki Bakordor. Ngama fi ni de ki Bakordor palat akmat jong play. Lada dana preng jong fi menaga sngi pi shong pim sngo mentoy. Pim sngo yarenkat. Pim sngo biang. Pi compare yala dia bat ki way. Pi anu jor yala dia bat ki way pat. Bat pim sngo long Bakordor hagani ga jingim. Don ki priu ki papini ap no wat yala ga jong ga jingim. Tang na ga daw bagi sngo bakim don dor. Syangan ongi fi haki kmat jong Jesus Christ. Uwan na do beneng sigani ga pertay. Uwan wat ya ki Mawlynnai ki Bakordor. Namar ngabat mapi ya kmat jong blay. Ngide ki Mawlynnai ki Bakordor. Lada fi sngo tru ya kata pinum kentaj. Haba uwan wat ifi. Uwan wat ya ngabat ifi ki Mawlynnai ki Bakordor. Lada pin puli ke gospel ke jong Lukas. Ngasi pin inuk sa kenjap. O Jisu ulet irung haga nong ba Jericho. Pite ulet wat yano. Ulet wat yu sakayas. Let wat yano. Utip bau sakayas uday Mawlynnai Bakordor. Haki priu day balengkat. Haki priu day babamsap. Haki priu day balek benyaki Jew. Hada haki kamat jang Jisu utip bau sakaya sudah beriu Bakordor. Udah Bakordor sisa. Ai kini kepor bapintip bau Jisu wan kini kepertai. Uan wat yang apa di pi namar utip bangingi day ki Bakordor. Lada pi snot ho ia kata mentagas ni pin iet yo Jesus Christ pin iet yo play. Fi ngabat mapi ni day kipa don kam tam haki kmat jong play. Uklem tau ang Bible uklem tau ang gestien ke jong play uklem tau ye ga dujak na ka bentai jong ni. Fi kebem u play uklem tau ye ga dujak na ka bentai jong ni ki brio. U tau ye ga dujak na ka bentau satan. But sipun ba ki brio ki klem snot ho hadukan no bo play plan u iet yang apa de pi udawat yang apa de pi namar balai u kwa palat ba mangabat mapingin don ba du try namar u ken kore ge jing imjingi ni dei ki Bakordor khmat jo play ni dei ki ta ki bo play ula iet yang ida ge jing iet ka ba pam jukot balada ngabat mapi menaga sngi sngot ho ye kata ketien kan ya rap ini ba nda habangi ya agane ge jingem nda ba pi im agane ge pertai babinum shim ya nati ba pi de ki brio ki ba ublay ula bo e pi ba pin jat ba pin klumar ba pin paish ge jing e na ma kitan ki brio ba hikai ge ta ki ba ong ba ublay ula bo ula pai ki wei ba kin dan se ge buram ba ki wei ba kin paish ge jing ja buram wala nge kum ta
U Jisu ang kahima ki beneng kalong kumunong kayi Mawlynnai. Uwan chikane ko percaya uwan wan Mawlynnai. Manu balong Mawlynnai mangabat mafi. Kung mga ong mentan uklem tawat yaga dujak nakabenta jang abat jang pi namaru ong ga shiti shiki tasel ni ga beningkong nang besan nakadkhat ga bekhendai nabau blay ulabu yangi om yaga jing bitar nre yaga ban yo yaga jing penim dau Jesus Christ ubau try jingi uklembo yangi nakabenta ga jing bitar jong blay ga ga jing bishar bar ga jing bitar jong blay ga ka dujak ding uklembo ublay yangi ban bret dujak wan na du na beneng siya nga percaya ban wan wat yang nga ba di pi ban pelat yang ina dujak namar ngilong ki bakordor kmat jo blay bangin yo ay jingpen im daw Jesus Christ bo try jini ang waps Paul ban nga tuway man taga sni bagani ka ktiyan ka bang kren siya pi kan yo jaka ga jingmat ba daga dono chofi Laat ek bepi je kendo aga jing ki balang ka jing ga jing im jampi wat sha bakin pendu no ye ga dor ka bepi dan ngasngot nat bau jisu uhikai ga ima ki peneng bayala ka jong ka jing im uwan ra ku munong kai Mawlynnai kanang manum slam lar pimpuli kini ka Pharshi u jisu ong ka hima ki peneng kalong ku munong kai Mawlynnai but habau la shem na kuat kena yo kita habau shem ya uwei u Mawlynnai u Bakordor ngaju ong wat kerki balai namar kiktem ki bu jisu kuran ki krau pala wala kalau tang art lagi dekat kadang kiktem ke bemayan kepadu ke ong haba ula shem ya uwei u Mawlynnai u Bakordor syangan ong ifikane ke point ni ke por u Jisu ulet wat ye ki Mawlynnai baru syam. Fitibam kat kum ke gospel ke jong Yohanes ke nang bekhatsan ke khat ke ban khat rio. Kaong u Jisu sngaba u ong pipim sim lajit yang andre ngang lajit ipi. Mdai mangi ba syam yo blai ba syam ngi. Ngi tegi ba kodon re la tap yangi ha jaka ga ba mdan ba yo I ga ta jing kodon ka pop ka tap yangi ka perthai ga jing snob ha jang ka ki tap lup yangi ka jing jat ka jing im ga ba sneo jingi ga jano tang u blai ba tip tang u Jisu ba tip wan wat yang ba de fi na ka ta jing jliu jang ga pop ban wan ban shimming nang ta bat u shimming angas ngot na ti ta udah syam ya gejing imjing. Bible kong haba ula syam. Ya way Mawlynnai Bakordor nga kuat berpindah perhat bahaya kata. Ai bagajing syakir blay jopi gejing lang mensim jopi kadai kaba u blay udah syam pi. Bat bagada don gejing syam kaba shisha badu blay. Ngausi ban ong ngajuk Quran ni kania barabor. Ngausi ba kibabon kibriyo hagani ka perthai hagari si bejantia kibalong Kristan kibau blay klempat syamiki bat ki klem daya syam baru Jesus Christ u Jisu ulet wat mau yo Apostle Paul menba udang day usol jungga Tarsas umtip yala di bau day Bakordor uyang banek ban kom ye kita ki bayalap yo Jesus Christ kama apostol ko nang bakandai ke tho ye kita hari Jisu ye shem baru sol bat open emu uong yo Ananias memtip uniulong u atiar ubangala jid hagi kmat jong Ananias u sol ude no pensidam ben hagi kmat ke jong Jesus Christ ude u atiar ubangala jid ude u Bakordor ude u Mawlynnai u Bakordor hagi kmat jong Gabriel
U Petras udai baklem late school. Udai unong bela. Udai unong tong dokha. Andai haki kmat jauh Jisu. Udai wa apostol rangba. Udai ma ubalai wahat yau Petras. Hakapung Genasaret. Agalanong besan jauh Lucas. Uklem shem u Petras yau Jisu. Ushemu Jisu yau Petras. Katakadai ka nongrim. Piklem shem ma pi yau blay. Udai blay u beshem ya fi. Uklem wat u Adam bagi im hadin bagi lepop. Dei blay u bawat yau Adam. Adam syae medan. Fi katakadai ketian ba u Jisu kurani kani ka Pharshi. What you shim stingi ka, what you puli ka kumto. Ka Bible kong uwan kumunang kayibat haba ulashem Yahweh Mawlynnai u Bakordor. Ngarakwa bapin snotho bahai kata. Ulashem. Ga gospel gano Lucas nang bakat kandai rekat ga bishipau. Hadien bu Jisu shem yu sarayas. Uong ni gini giktian nabau kono brio. Ulawan banwat. Ia kata ka balajano. Kapamut udai play bawat ini. Haduk mentag sengi udang wat. Wat ifi. Pidana hangno. Pidana pedang kejing ke depression. Pidana pedang ke anxiety. Pidana pedang kejing banki aja kejing mo perkat. Pidana pedang kejing pidana kejing pang, pidana pedang ke pop, pidana pedang kejing yale aja kejing hangno pidan uwan ifi. Resipi sudah nagar ni piri dengan hakan niam ken mau. Walai ri dengan hakan niam, walai ri hakan ni, walai jano hakan jinglang niam. Kadega babakla u play one ifi u kwa bapinda ya shem. Walai shem hakan niam, shem yo Jesus Christ. O Jisu shem yu Petras, o Jisu shem yu Paul, o Jisu shem yaki senran, o Jisu shem yang habad ipi uwan na beneng, uwan wat Mawlynnai, bat haba ula shem yu Mawlynnai, u Bakordor. Nga kwa baka kaniga ketien kanda yo jaka bapinda snongo yu blay bapinum sarong manongong ngati ngalawat yu blay ngangan syakri no yu blay ngangan ne sang no ngangan ngan im no kajing im go batamaran ke briu berkat kumta ken ma mdai kata de blay u basham yu haga jaka ga bomlo fitip ngan pen ini fi gani uang habaula sham yu way Mawlynnai Bakordor ulale deno eki bodan fitip u Jisu u deno yaki spa baro kabadan ka Bible ka ang mene ar korel nang ka ba pra pipuli tu khat ka khandai ka ang kumno la ulong u beriu spa penbanu lawan nong duk na kamita jingi u delot baro shimi ka jinglong duk ban penriu spa ingi dakata ka jinglong duk chongo nai pin yo khat u neutral u delot ya spa baro kat ke bodan u dia ke buram jang ke beneng u delot ya ke jinglong khot ke jao u delot ya ke purity ke jao ke jing janai ke jing ngan angunu ke jing ya ke jinglong blay ke bodan ke buram ke bekrau u delot ya ke buram blay baro u yap kordiet ala ke dingfna wan ban jinjar ban kalang ma ke brio ban tia ke sing oit ban betong yu udo Herod ban pet she Egypt ban im ke jing im ke bahap ban penret ala di haki kemi ki pagi bam dei setia ki kemi ki pa jo ki patei tang ki brio ki bo blay plan man ra yu sakane ke patei wa ban song ado lai post nem ban pen ko ngu ya dia Joseph ke Mary but no mi sakane ke patei la nyau ben la le ben la pentiu la sana pna la penyap yu la tari ki jan la penyang lingkot yu penba i ke ding pna ke bakia perto ben yu la pentiu na ki kmat but ngan itu pi u delot ke buram barok ke bodan u yap kordiet ringkat bagi dakat alo ke ding pna u sha i ke jing i ben u bom shim la tip i ke pop la penlong pop yu na ke benta jingi khnang bo an penlong ngi ke hok blay hu
Oh, Apostle Paul, ula wan siya nga pertay. Uwan wat yang nga ba di piki Mawlynnai ke Bakordor. But abo siyam yang nga ba di piki Mawlynnai ke Bakordor. Udilot nila ka jang spa beneng baro kabudan. Katakan gede ka bang kuat bapin yo mentang sini. Ya kene ka Pharshi jang Mawlynnai Bakordor. Walit siyam sting ya ka. Walit siyam sting ya ka. Walit mut agani ka por bapishu jiet hi mapi ban shakri play am. Oli on it just saying no. Oli leki kam niam lada uklem shem yafi. Kajing shem jo blay yiga jing im jingi gede Bakordor. Ngakrani kani namal ngas ngat ho. Bro shi jing im shem yiga niam. Redang kendiat lai pon rusna menchua ujisu shem yiga. Haga jaka ga bangam dan cingkerman. Bat habau shem yiga sengap bangan penifi ke babu kong ulai dia ki bodan awas ngat kata dilot ega burambar ngan penifi namar kanum slam palat kedai ke badan kam ke benengkong ndau syam ulai dia suai ke bodan ngala pensyaifi bat ka baar ong jisu bat utiet yo tau Mawlynnai lada fisnot ho ia genege nongrim nganut ban ong pinshat commandment agasni hakibrio u Petrus ngan ong biang sisien umdei Mawlynnai Bakordor hakibrio u Apostle Paul umdei deu Saul hakibrio u Zacchaeus umdei Bakordor hakibrio ngam vi ngimdan value kenmau ka jing im jingi compare la vi don spa la vi don jinan jing start la vi don ka buram la vi har pateng na ga yeng pateng na ga niam kenmau phim don dor baro ngila lepop at baro ngila do le no e ye ka buram chop la im don value show ka jing im jingi kam don dor hendrai hakikamat joblay ngidan katakan dor ka bakraw bat nda habau jisu usyam yang abadi fi utiat sengap ngalong fi nda habau tiat ni kelalong kador ka baram kata kadai ka bang ko ngani tu fi ngidan kador den daulatiat pim dan dor habau umpat tiat film long useful film dan eruam dan jing mentoy ke jing im jang fi compare ke brio ke laban ni ro fin re film dan dor pi dan dor tat nda ujisu uan ban tiet fi nda ulatiet dan gedor kaktien tiet ag bible akadege subject ke bayar kene fitibam kaktien sius pa ag bible kawan na kene kaktien redemption kaktien redeem ag jing shisha kamot kajing tiet no to buy back ang kaktien English ban tiet pat yingi nakataga pop nakataga jinglang berim ulah tiet ini dai klam tiet ini daga pisa klam tiet ini daga ksiar klam tiet ini daga ege bananga pertei piti tiet dai kat kom ke shithi ke benengkong ke jong Petrus ke lenong ke benengkong ke khat pra khat khandai fitip ka ong kumno ka ong haba ulapan ini kawan da pulih kani namar teng syukuran lendat kumto ngakwa bangan da pulih khnang ba pindup yo jing shai haba pisngap ye kani kitin ke jong play pe u ong kumne hag shithi ke benengkong ke jong Petrus ke lenong ke benengkong ke khat prabat khat khandai gong haba pitip ba om da ki eke besep kum ke rupa lani ke ksiar
bala sius pa ya pi na ka jinglong jing em bathala jo pi ya ka bala IT pateng la pateng na ki pa ka bamat ka hiar ka tu jing tem nadu adam ula sius pa ula tiet ingi na ka ta jaka ka bom dan doar utiet da ei khat bakhat kendai ka ong da ka snam ka Bakordor kum ka jong kun lang brat ba klem pop bat ka ba klem to bria ka jong kurisken tiet ingi da ka snam ka Bakordor baleng ngam na mga perkat adukat no uji sukhen kor ika jing em jong a pat ika jing em jong vi bau tiet yangi dak spak bar remtom pite baleng ong kumta uyap do sendana lor ke ding na penjalut ika snam baro shalut ika jing iben bada ika jing mi snam jong siwe ika dor ka bar rem ban pelat ingin ika dujok ban pelat ingin ika pop bada ika snam jong penlong ingi ki khon chop lay ken mau ngim don dor shuai kata oleh penhiar dor kata pim don dor shuai kata filong useless film don value film don dor film degi bedon kam dain da habau la tiet inga ba di pida ga snam bangi kelalong ki Bakordor kamat joplay but what I kamat joni ga pertai snap ngan pen ifi gani ketian nganget pila syai kata ngan keren sekendiat dia gani ketian pitip unong khai Mawlynnai ndaula dep dielot ega spak baro ndaula tiet yung Mawlynnai ka spak jong ubaro kadan how to Mawlynnai pitip ega ta baka spak baro ka jong Jesus Christ kadan hagajing emchingi wali penano ay ladi pidan ega jingan show ega spak asu polo wong kumta ang fidan ka jingan show hakikiyo kundao baka ta jing ba kortam kanom lang na pi regalong no play ndaula tiet ka spa baro ka jong u ka shong how tau Mawlynnai barka babuat nang ta ka Bakordor shushu ka day unong khai Mawlynnai ndaula tiet yung Mawlynnai ka dor baro ka dan how Mawlynnai sngap hangan ong ifi gani ka ketian kanigan pensyat ka men ifi lada ula tiet ifi unbu ipi haga jaga kebalong safe wali sungai nga penon kam daga ketin English unbu ipi haga jaga kebasngan unum sya ba unong tu unyo tu unum sya bagin penpat penpera penluet yung Mawlynnai namar ka spak barok ka jong u kadan how Mawlynnai unum sya unbu yu u haga jaga kebalang safe nakatagadaw nga sa ong ipi ka Pharshi ka bo Jisu kuren ka krapalat pitip pila long safe pitip pila yo iya ka jingpen im pila long sikya pila shingain pila scam pila don haga jingida pinum le chusha dujo so tanum laban kita lumari ka jing im jopi namar ula tiet ifi unya da ifi un sumar bat un penan kam ya gajing em jofi nan duai no hagani ka por diang ini ka ketian ka jong trai kalong ka jing ka khu ifi ku trai gani ka por play ai ngo eme mamelong play wa iet yangi mela tiet yangi de dor ka barem at kupa a play ngimdan value ga jing shisha ndai na marba malatiet
idan gedor. But trying in immer gani gepertei. Ngin pen isya gepertei ya kata gedor gejame ke bamalapo ni. Menginum long riu madan riu pat ba. Haringin tip mengidan gedor ke barem. Kupa blenga nget menia da menom sya ya ke eke besniu kan jaya Mawlynnai. Namar ke spa jame barok dan hau. Pat nga aingu ya menam tak jingkerku. Nga syame ke buram ke jingo bat ke jingero. Haka kerteng ke jong chisung itu ai. Amen bat. Amen. To bleun kerkui pi, ko blesje bon.